ap jingman ban ïoh myntoi shimet. Ki myntoi. We demand. We demand. We demand. We dawa. We dawa. Namar ka jingleh kumban leh mynthi ka sorkar halor ka jingdawa ban suspend ïa ki pulit ba set ïap ïa u General Secretary barim ka HNLC ha ka step 13 tarik. Kumta ka sur ki nongmawlai, kata kaba kynthup ïa lai tylli ki seng, kata ka KSU, FKJGP bad HNYF ban pynjur ka jingïakhih halor ka jingdawa ban ïoh ïa ka hok jong Bah Cherish. Ki la pynlong ïa ka jingïalang bad shong kyllaiñ mungor ha u Motkiang Nangbah hajan Civil Hospital Shillong. Ha kane ka jingïalang la wan pynshit pynshngaiñ lang da ka sur bapher bapher, kata ka sur Arngiew ki nong Upper Shillong, ka sur ki nong Malki, ka sur ki nong Thymmai, ka sur ki nong South West Khasi Hills, ka sur na Ri Lum Jaintia, ka sur na Ri War Mihngi, bad ha ryngkat ki synjuk ki rangbah shnong ka Ri Bhoi. Ha khmat ki khun, la siat ïa ka jingim jong u, la shim ïa ka jingim jong u ha khmat ki khun. Kumba phi ïohi sngi ba la dep na ka liang ba hi nga sam ki la ju batai barabor, mo Bah Cherish Terfield Thangkhiew u dei uba ju cooperate barabor bad ki SP, bad ki SIB, bad lada phi, bad lada ki donkam ha kano kano ka por ruh, u long ba kloi ban ïatrei ken ken. Lada ki donkam kano kano ka jingkylli na u. Te nga sngew ban ong ruh ba ka don aïu ha lyndet ka jingshim ïa u Bah Cherish Terfield Thangkhiew. Nga sngew ban ong ba wat ha ki sngi ba la leit kata naduh ka 13 tarik haduh kane ka sngi kaba khyllipmat ka mynta. Na ka liang jong ka sur u nongmawlai nga dawa ba katba kane ka inquiry ka dang dei ban ïaid shakhmat, dei ban suspend bad dei ban wan kam shipor ïa kito ki pulit kiba don kti hangto bad kumjuh ruh ïa baroh kiba don kti ha kato ka kam ban shim ïa ka jingim jong Bah Cherish Terfield Thangkhiew. Ka police department bad ka sorkar barabor ki ju kren na ka por sha ka por bad ki ju pyrta na ka por sha ka por ïa ki samla kiba la leit ban leit sha kito ki bynta ban kieng atiar, ki ju khot ki ju wer ban wan phai noh sha la ka jong ka ri ba kin ïakhun ba kin ïaksaid. Namar ka jaitbynriew ka jong ngi da kawei pat ka lynti. Hynrei phuh kane ka jingleh jong ka sorkar bad ka jingleh jong ka police department nga sngew kan nang pynsniew dur shuh shuh da kaba kam mut da kaba phi shim ïa ka jingim jong Bah Cherish Terfield Thangkhiew. Kam pynkut ïa ki kam lehnoh hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Hynrei kane ka nang pynsniew dur shuh shuh bad ka nang wanrah shuh shuh ha kaba ki khun samla mynta naduh kato ka 13 tarik haduh mynta nga sngew ba ka mynsiem ka jong ki ka pluh bad ka mynsiem jong ki ka khlek. Namar haduh mynta ym shym la, haduh mynta ym shym la suspend ïa kito ki pulit kiba don kti. Nga sngew ban ong ba barabor na ka liang jong ka sorkar, na ka liang ki officer bapher bapher bad na ka liang jong ka police department haba don kino kino ki jingïakhih jong ki seng bhalang ki ju ong barabor ba kin ym shim ïa ka aiñ ha kti lane ba kin bud ïa kita ki aiñ bad nga sngew ba kin ym pynkheiñ ïa kita ki aiñ bad nga sngew ban ong ba lada phi kren ïa u paidbah kumta phi la dei ban kynmaw ba phi ruh phi la pynkheiñ ïa ka aiñ da kaba phi shim ïa ka jingim jong u Bah Cherish Terfield Thangkhiew. Khlem kano kano ka lynti hynrei phi la dei ban khot ïa u. Lada phi lap, lada ki lap ba u Bah Cherish Terfield Thangkhiew u don kti ha kata ka jingpynthei bom, u don kti ha kata ki kam bymman kiba pher bapher, ki la dei ban khot ïa u bad ki la dei ban kylli jong ïa u bad ki la dei ban wad shuh shuh ïa ka daw tynrai ba khnang ban nang lap shuh shuh ïa kiwei. Bad nga sngew ban ong lada u Bah Cherish Terfield Thangkhiew u don sha kata ka bynta ha kaba ha kata ki kam sniew, lada dei ban sniew phasi ïa u ruh ka dei da kata ka lynti, ym ban shu leit ban shu shim ïa ka jingim ka jong u. Bad nga sngew ban ong, bad nga sngew ban kren ïa ka sorkar ruh ha kane ka por kaba mynta bad ïa baroh ki nongmihkhmat ha kine ki sngi la ïa don ki nongmihkhmat kiba kren, ha kiba kren na bynta ka jingshah siat jong Bah Cherish Terfield Thangkhiew. Don pat kiba leh kum bym tip, leh kum bym bna ei, ha kaba ki nongmihkhmat ki jong ngi mynta ki long kiba leh kyllot bad ki long ba leh matlah haduh katta katta bad kim don kata ka jingkitkhlieh na bynta kaei ka jingjia hangne hapoh ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngew ban ong ruh ba uwei na ki nongmihkhmat ka jong ngi, u nongïalam jong ka jaitbynriew, u nongïalam jong ka jylla ka jong ngi, Bah Prestone Tynsong, Bah Prestone Tynsong, uba dei Deputy CM, ha kata ka por ba wan, ha kata ka por ba wan pyndem Bah Cherish ba wan ban sha kane ka jylla. Dei ba u ba don ryngkat ryngkat bad nga sngew ban ong ha ka por ba shah shim u Bah Cherish Terfield Thangkhiew, wat tang shi kyntien ruh um shym la kren ei bad um shym la ai kano kano ka jingpynrem. Bad nga sngew ban ong ba ka sorkar ha kane ka khyllipmat mynta ba ki nongmihkhmat ha kane ka por ki ban kren shai da ba shai, ym ba kin shu sngap lane ba kin shu shah ïalam kat shaba beh ka lyer, dem kat shaba beh ka lyer. Bad nga sngew ban ong na lade kim don kata ka nongrim kaba kin kren ïa ka jaitbynriew ong kane ka jaitbynriew ka jong ngi ka khih ha kine ki sngi ba mynta. Ym dei tang na bynta kane ka issue, hynrei ki issue bapher bapher. Nga sngew ba ki nongmihkhmat mynta ki ban kylli kylla thiah kylla dem bad ki dei ban kylla kaba mut bad ki dei ban kren ïa ki issue jong ka jaitbynriew. Phin ïohi ba bun sien ki nongmihkhmat ha kane ka juk kaba mynta ha kane ka jylla, ha kane ka jylla ka jong ngi ki long kiba ïeit jaitbynriew tang ha ka por shuwa ka election bad da la dep nangtu la klet ïa kiei kiei ki mat bad ki issue jong ka jaitbynriew. U Bah Che, U dei u paralok ba nga ïajan bha, ba ngi shongkai na ka por sha ka por ban ïakren ïa shibun bah ki bynta kiba dei jong ka jaitbynriew. Ban ong ba u Bah Chi u don kti ban suba ha kita ki kam pynbthei bom. Hynrei ngan ong ïa phi, ka jingpynbthei bom ha Khliehriat la dep kem san ngut. Haduh mynta ki pynkyllaiñ ïa ka case tang ha ka jingsuba la kem ïa ki ban ïakynduh ïa ki ruh ngim lah. Bthei bom ha Laitumkhrah ki ong la dep kem. Hynrei kaba sngewsih ka long balei tang ïa u Bah Chi haduh mynta um lah ban kem. Um lah, hynrei ïa u Bah Chi haduh mynta ki la da shim syndon ïa ka jingim khlem ai kano kano ka bishar kaba hok ban pynshisha ïa kata ka jingdon kti ka jong i ha kum kita ki kam. Kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang, ka jingpynïap jong ka sorkar ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew halor ka jingsuba ba i don kti jingpynbthei bom ka la pynlong ïa ngi uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew ba ngin dei noh u bom nangne shakhmat ha ka jinglong met long lynñiang jong ngi. Un dei u bom ba uba lah ban bthei ha kano kano ka por. Bad ka shong sha sorkar kumno kan tem ïa kata ka jingïakhih kaban sa bthei. Lada ngi phai sha ka jingbym leh ei ei ka sorkar ban suspend naduh u DGP haduh u SP Khliehriat haduh sa uwei pat u SP, ka dei ka sorkar ka bym don ka reng ïadur, hynrei ka dei ka sorkar ba don ka reng matah. Khyndiat ngan shu batai ïa phi ka article ba 311 jong ka Constitution jong ka ri India ka batai kumno ban weng ïa ki IAS bad ki IPS officer kiba thung ka central government. Hangto la batai ba ka state government da lade kam lah ban weng. Hynrei hapoh 48 kynta ka dei ban ai jingthoh noh sha ka Central Committee lane ka Central Review Committee ban weng noh ïa kino kino ki officer IAS, IPS kiba la tam pud, kiba la tam ti tam jat. Kaba mut wat la da ka sorkar, article kaba 311 ka la khang ïa ka state government ban suspend ïa kita ki IAS, IPS officer. Hynrei ka lynti ban suspend ka don ka sorkar UP haduh naduh ka shim ïa ka bor synshar lyngba u Aditya Yogi, haduh mynta ka la dep suspend 17 ngut ki IAS kynthup lang ki IPS officer. Balei ba kane ka sorkar jong ngi tang ar ngut kam lah ban suspend? Ba ka dei ka sorkar reng matah. Ba ka dei ba ka don shibun kiei kiei ban buhrieh, na kata ka daw kam lah ban suspend. Ka lynti ïa ka sorkar jylla ka plie ban suspend ïa kine ki IAS officer lada ka recommend noh hapoh 48 kynta. Hynrei mynta la shi bnai tam kaei kaei kam pat lah ban leh. Ka don ka jingbuhrieh ïa ki kam buit poh ka jong ki. Ka don ka jingbuhrieh ïa ki kam bam klop ka jong ki. Na kata ka daw kam shym la ïaid ïa ka mawkyndong kaba nyngkong duh ban suspend ïa kine ki IAS bad ïa kine ki IPS officer kiba don kti ban leh bor thombor ïa u para doh para snam jong ngi. Ha kine ki sngi mynba ka sur ki nong Mawlai, ka sur u Bri Hynñiewtrep kylleng kylleng ki ïa mih paidbah, ki ïa mih surok ban pynrem ïa ka jingshah siat jong i Bah Che. Ki bun ki jingthoh kiba mih ha kot khubor, ki bun ki jingthoh kiba mih ha social media, kiba buh uwei u dak jingkylli ban ong, kum ka jaitbynriew, aïu pat ngi pynrem ïa ka jingïap noh jong ki katto katne ki briew ha ka kti jong ki seng lehnoh kiba por i Bah Che dang don. Hynrei ka jubab ïa kum kita ki nongpynthoh bria, ka jubab ïa kum kita ki nongwoh dong ki nongwoh nia, ka long ngim dei ban klet ïa ka sur ki nong Malki por ba jia hatei hapoh Bawri Mansion. Ngim dei ban klet ïa ka sur ki nong Mawlai ba la mih ïa ka por i Bah Paul, ba ki pyrshah ïa kum ïa kata ka jingïaumsnam kaba don ha ka jylla jong ngi, lada ka dei na ki lehnoh ne lada ka dei na ka sorkar. Bad ka dei kata ka jingpyrshah kaba la pynshynrai khyndiat ïa ka jingïaumsnam. Kaba jingpyrshah na ka peace rally kaba por i Bah Paul hapoh Mawlai, ka jingpyrshah ïa ka jingjia hapoh Malki kaba la pynshynrai khyndiat ïa kata ka umsnam. Ka jaitbynriew ka la pynrem ïa ka jingumsnam lada ka long ha kano kano ka rukom ruh. Mynta ruh ka kynti ka jaitbynriew ka pynrem ïa kane ka jingumsnam kaba leh da ka bor sorkar. Ka jingpynrem ka jaitbynriew Ïa ka umsnam ba la leh da ki lehnoh, ka la pynshynrai ïa ki lehnoh. Bad kane ka kynti kaba mynta, ka jingpynrem jong ka jaitbynriew ïa ka kam lehnoh jong ka sorkar kan pynshynrai bad kan pynkhlaiñ ïa kawei pat ka bynta kaba kata ka jingbitar kaba don ha ngi khun samla. Ban pynkubur ïa ka sorkar jylla bad ka sorkar India ban khot ïa ka HNLC sha ka miej jong jingïakren. Hynrei ki bor pulit ki kwah beit ban pyni ba ki dei kiba tbit ban handle ïa ka militancy tang da ka bor suloi ka jong ki. Na kata ka daw, u Bah Che u dei u briew ba na khmat duh ban shim ïa kata ka lyngkor ban wanrah ïa ka seng kaikhlaw jong ka jaitbynriew jong ngi sha kane ka jingïakren ïa kaba ki bor pulit ki kwah ïa kaba ki kwah ban pyni ïa khmat ka pyrthei, ki kwah ban ïoh ka jingthapnet na ka sorkar India ban ong ba tang ka bor pulit Meghalaya kaba la lah shisha ban tem noh ïa ka kam lehnoh hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei kane ka jingleh ka sorkar, ka jingbym shim khia ban suspend ïa kita ki pulit kiba la leh donbor, ka jingbym shim wat tang sienjam kaba nyngkong ruh, ka pynbitar ïa kiba bun ki balang. Bad kaei kaban mih nangne ngim lah ban bud jingkheiñ lypa, hynrei lada ka mih kano kano pat kaban nang pynhuri ruh shuh shuh, ka dei ka sorkar kaban bah khlieh ïa kata. Jong katu ka thaiñ, nga trai kim banse kum u president ba hap ban suspend lane ba hap ban weng noh na ka seng ïa utu u briew ba leh kita kam bakla. Dei ne ym dei? Te mynta ka jinglyngngor ka long ba balei u Chief Minister jong ngi, balei u Home Minister jong ngi, kat haduh kine ki sngi mynta ym lah ban suspend, ym lah ban ta ka sngi kumta ter ter. Hynrei kaba lyngngoh ka long balei ba kam mih kata ka order haduh mynta. Balei phi kwah ïa ngi ki seng balang, balei phi kwah ïa ngi ki nongïalam shnong ban pynmih shabar, ban pynlong ki jingïakhih kiba pher bapher, ki jingïakhih kiba pher bapher? Ngi la dep ïohi naduh ba sdang ka jingthang lynshop ïa kitu ki pulit, ka jingthang lynshop ïa u Conrad, ka jingthang lynshop ïa u Home Minister. Jingshisha ki la dei ban pyrkhat. Hynrei kat haduh kine ki sngi mynta ngim pat ïoh kano kano clear picture, ngim pat ïoh kata ka justice. Naduh ka por ha kane ka placard ngi ïohi ka justice na bynta u Luvshai Hynñiewta haduh mynta ym don. Haduh mynta ym don, la dap shistem. Dei namar kata ka daw ki para samla baroh, ngi na ka them Ri Bhoi ngi long kiba la khreh hapoh ka jingïalam jong phi. Mynta ngi don ha kane ka, ngi na, mynta ngi don ha kane ka rongngap kaba ngi ïalang lang mynta kawei. Na ka liang jong ngi ki synjuk ha Ri Bhoi, ngi kwah ba, ngi kwah ïa phi ki nongïalam ba khmat duh ba phin ïa pyrkhat pyrthei noh ban pynkhih noh ïa une u rongngap khnang ba ïano ngi dei ban leit ban kynthah shuwa, ngin kynthah shuwa ïa u Chief Minister ne, ngin ïa puh shuwa ïa u Home Minister ne. Ngi kwah tang ïa kata shuwa. Ynda ma ngi la khih nangne, ka mon na ka liang jong ngi ki district kiba don sha man la ki district, ngi long kiba la pynkhreh na bynta kano kano ka jingïakhih ban wad ïa kata ka jingshisha, ban tip ïa ka justice. Khmat jong phi ki MLA. Namar ba phi leh nga kren ïa kata ba nga sngewthuh ba ka snam jong i Bah Charles ka ud hapdeng jong ngi iwei pa iwei. Baroh ka ri bad ka jaitbynriew. Wa ngi la mih ïa kine ki jaitbynriew ki ban wan ha ka snam ka jong ngi. Ka snam jong ngi kaba pdeng lut ïa baroh khoit. Ngim thaw jaitbynriew. Wat ha ki paidbah paidbah ruh ngim thaw ïa ki jaitbynriew. Tang ba wat ban tuklar ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Ngi dei u Khasi uba dang ap ban ïakren da ka ktien. Te ïoh sorkar wat ban tuklar shuh re ïa ngi. Ngi la ngi la ka dang ngi kwah ïa ka synshar kaba khuid kaba suba haba ngi ïeng hangne. Ngi kwah tang ïa kata kawei. Ngam da nang shisha ban kren ha kane ka por, kaei ka jinglait ka jingbakla ka jong nga. Phin ïai map ïa nga. Nga long shisha kata ka briew, kam dei kaba da shemphang haduh katta katta. Tang ba ka jingdap jong ka mynsiem nga hap ban mih madan hangne. Nga pher lada ka wan ka jingïap. Wat mynta ka sngi ruh nga ready ïa lade. Namar nga ïeit ïa ki jaitbynriew. Kum ki jingkyllei ki ong kumno? Ba phi dei shisha kita ki ri. Kita ka briew kaba ïeit ïa ka ri, jaitbynriew, nga ong nga ïeit, nga ïeit ïa ka jaitbynriew. Ngam ong ban tang ha ki comment. Nga hangne haba phi. Lada dei u para ka seng don ka jingsuk. sngew wat un shim ïa ka jingim jong u Bah Henriew. Ha kane ka por ngan ong ïa phi ka jingleh bor ka jong phi ïa sia. Kam dei kaba phin ong ba ngim tip, phi dei kiba tip. Mynta hap pynriam em, don ong ba i don pynai ha kata ka jingpynpathai bom, namar u briew u la ïap te. Leh kumno, hap pynbudnam em ïa kata. Lada phim kren kumta phin leh kumno. Nga shu kyrpad rit ha kane ka por kum ka sur kaba nga mih na ka nongthymmai. Nga dei ka riew paidbah kaba ngam da nang ïa ka ban kren bad nga ïeng hynnia ba kan nang don shakhmat ka ki bri bun ki lad ki lynti. Ngi shu kyrpad rit ïa phi ka sorkar ba to peit khmat noh. Wat ong ba ngi ïeng na ka sur jong u paidbah. Haba ka sur u paidbah ka mih katne kylleng ki jaka, te phi dei ban sngew, bad phi dei ban sngap, bad phi dei ban leh noh, bad phin ai noh kata ka khubor kaba pynshitom ïa une u briew. Iwei pa iwei. Ym dei ba tang ïa uwei na arngut. Kumno u dei u MLA baroh shi katni u ong bym tip bad um ai bor. Te mynta pat u la ai bor. Te to ïa sngew. Ïa ka jingkwah ka jong ngi ki paidbah. Nga kwah ban kren ne, lada phim ïalah ban synshar da kaba khuid kaba suba, sngewbha ïa hiar kato shuti. U ai ïa kiwei kiba lah. Sngewbha, ka jingkyrpad rit kum ka longkmie kaba tlot ha kane ka por. Ngam long ka briew kaba stad, ngam long ka briew kaba shemphang. Tang ba ko nongmihkhmat nga phai sha phi. To ïa sngew, to ïa sngap, kaei ka jingïa kaba phin pynshitom ïa kine ki pulit kiba la set ïap ïa i Bah Thangkhiew. To da ïa sngew bad to da ïa sngap, wat shu ïa shong mynthi. Bilang mynta ka long kaba suk hato, da u mynder shisngi u kwah ban wan hangne ban wan pynshitom ïa i, un wan leh mon kat kat ba mon. Ïa ngim shah kum ka sur ki nong Mawlai kiba la sdang na ka shnong Mawlai, nga ai khublei ïa phi ïa sia. Kaba phi la don ryngkat naduh ka sngi kaba sdang bad haduh mynta ka long ka jinghikai ïa i ba i kan don ryngkat. Lada ngi long kaba rit, lada ngi long kaba heh, wat ju mih, ïa ngim don ka por. Ka jingnang ka jingstad, ngi don ka ktien kaba U Blei u la ai. Wat sngew marwei, ngi don lang. Ko nongmihkhmat, ka ktien kaba sngewrit ngi kyrpad sha phi. Ka sngew noh, wat pynslem shuh. Sei noh ïa kita ki pulit kiba phin pynshitom. Wat nym ai ba phin pyllait luid. Ba kin shu ai laitlan ïa kine ki officer kiba don ha kine ki jylla ka jong ngi, i ba ki kwah ban thombor, ban pyntieng kot tympan ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew. Te ha kane ka por, na ka liang jong ngi kum ka seng, nga ngeit skhem ba ngin ai lad sa tang katto khyndiat sngi ïa kane ka sorkar ba ka dei ban shim ïa ka rai mardor ba kan pyni da ka kam ïa kaei ba ka la dei ban leh na bynta kine ki briew kiba don bynta ïa ka ban dkhat jubor ïa ka jingim jong Bah Chesterfield. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ïa kaei ka jingkren ha ki social media shaphang kata ka jingduna, ka jingbakla jong i Bah Chesterfield. Nga hangne kum u nongïalam nga ïeng, ngi ïeng ha ka nongrim, ym dei ba ngi kwah ban pynksan ïa kaei kita kita ki kam kiba Bah Chesterfield u la leh, hynrei ngi kren ïa kaei kaba ka jingshah pynïap ka jong u. Ngim sngew ïahap ïa kata ka jingshah pynïap jong u Bah Chesterfield ba kin shu wan ban dkhot jubor. Namar balei? Kum ka ri synshar paidbah, ngi don ka judiciary, ki pulit lyngba ka intelligence ka jong ki, ka input ka jong ki, ki dei ban pynjanai ka rukom treikam jong ki ban wanrah ïano ïano u briew ba leh bakla sha kata ka, sha ka aiñ, sha ka judiciary ban bishar hok ïa u. Namar kum u Kasab uba la don bynta ban bthei uwei na ki lehnoh erang ba daka jong ka Pakistan, u don bynta ban bthei bom ïa ka Taj Hotel hapoh Mumbai, ïa u la ring bishar haduh kumba shi snem tam. Te balei lada kata ka jingsuspect ïa u Bah Cherish Thangkhiew pat tang da ki khyllipmat ka leit ban shu siat beit ïa u ha ïing, khlem da ai lad ïa kata ka lynti jong ka aiñ ka ban practice ne ba ka ban leh na bynta ban wanrah ïa u sha ka ïing jong ka ïing bishar. Dei na kata ka daw ngi pynrem jur ïa ka rukom pynïap ïa u Bah Cherish. Bad nga ngeit skhem ba kaei kaei ka jingleh, ka jingshim ïa ka mynsiem jong Bah Cherish ka long kaei kaei ban pyntieng kot tympan ïa ngi kum ki dkhot jong ka jaitbynriew bad khamtam ïa ki samla kiba don ka mynsiem ka jingïaleh.